Ngi sngewthuh shai ba ma nga ma phi, uwei pa uwei, u paidbah nongshong shnong jong ka ri India hi baroh kawei, ngi dei ki kynrad. Ngi dei ma ngi ki kynrad. Hynrei kaba eh ka long ba ki shakri jong ngi ki leh donbor ïa ngi u kynrad. Na kata ka daw ngi donkam ka synshar ka khadar kaba khuid, kaba ym ïoh shiliang khmat. Ngi ïohsngew ba ka kyrtong MP jong ka NPP ka ong, phi ki meinah, phi ki pahnah, wat nym vote ïa nga. Hynrei na ka jinglong jong, na ka jingleh ka jong ki, ngi ïohi lyngba ka jingkren, lyngba ka jingleh ka jong ki, ngi ithuh ba dei pynban ma ki kita ki meinah ki pahnah. Hana ïa u ba shong hapoh bos da u Sintex, ïa u ba shong shajrong da u Victor 10 ngin kyntien. Hato kata kam dei ka kam meinah pahnah? Hana ka MLA scheme, NI, tang ïa u nongkyrshan la jong. Hato kata kam dei ka jingïawbeiñ, ka kam meinah pahnah? Ngi kwah ba phin sngewthuh ba ka bor kaba khlaiñ ka don ha kti jong phi haba ka kylla ka la wan.